Ka Henyo Trap Youth Council Sengkemi hapo ka jialam uba Robert Jun Karjarin ubadeu presiden bat ba Roy Kupar senram ubadeu general secretary haka arpusan trik rempang arajar arpuar kalalej banya kendu bat IT kadar khas haulat ka jela usatia pal malik bandawa ba untuk larlem ban itu no ekaniam khasi haka National Commission for Minorities Act 1992 haba kran syakilat patai kubor hadin ka jinge kendu u general secretary kaseng uba Roy Kupar ulong banakal yang kaseng hadin bakalasyong perkhat kelas ngudai baka sarkar pedeng kan itu no ekaniam khasi hakateka ak kumbaki wepat kijat nyam bakan thup yaki Kristen, Muslim, Jain, Sikh, Buddhist, bat Parsis kila yo ka jing itu hakateka ak jingwani kendu ka jongi mentasi na kalyang jong kaseng ya governor jong kajela kalong hador ki atli benta penengkong kalong ba kumangitip ba lembaga National Commission Minority Commission Act jong kakak naispak na kuar lapan bena la nela itu ya kita ki religious minority po India ki Kristen ki Muslim ki Jain ki Parsi ki Sikh bat nakaliang ka jongi kum kaseng hadin mangilay siyang perkhat ni last day ba ya kanyam tenra la ni kanyam khasi mo kumangyo kanyam tri ladai ben itu no kum kawe ni kita ki minority religious minority kat kum kani ka an jong khak nais pak nai kwa jong sarkar India tika jingwan ga jongi bani kendu yola jong kacela kalong ban kerpat yu bo unshim ya kani ka jingdawa ga jongi bat ban pensngo haka Ministry of Home Affairs man itu no ya kanyam khasi lani kita kanyam tri kum kawe ni kita ki religious minority community haka jala ga jongi namar kum mangitip ba kajingdon jong kibrio lani ki pardo persnam ki jongi hakani ka jala ha po Assam po Mizoram bat ha kiwi jala jong kari India ngiyo jingtip bagi don kumalai laktam ki badang practice lani ki badang but ya kani kanyam tenrai tingis ngo ba kani ka jingdon jongki kumalai laktam ladengi compare ya ka jingdon jong jongki brio ka hari India hibro ko ngis ngo ba lade feedback nakata ka benta ngis ngo bala so day ban itu no ya ki kum kita ki religious minority hapo jong kani an kum itu ya ki we pat kinyam ti ka jing wanra ka jongi bandawai kani lo karong ba ngi so thu ba kaniam khasi ki tray ki kam ke fair kum no ban kanti ka imlang salang la kalong ban seng ki school bat kiwi ki kam nam ta ka imlang salang nam ta kari hapo rilum khasi jantiap kum juro hawe ha po ka jala hi baro we tiksno balada itu no ya ki kum kata ka minority religious minority community hapo jongani ka an kinyo ki jingerap ki fair napo jong ka sarkar India kum juro napo jong ka sarkar jela ti ka jingya kren ka jongi bat u governor matakasi kalong ban panpa u ba kum kan kini ki nongbut lani ki nong bot ikani kanyam kasi ile banyo ya takahok tinakaliang ka jong u loong baun sa shim ikani ka kam sa pensngo hapo ka ministry kepada ipet ikani ka kam bat u ila karpat u baun shim kyak nang di loong ngi baun sa shim ikani ka bantapan pensngo hapo ka Ministry of Home Affairs bat ngi nakaliang ka jong ngi nya up ke ba ka Ministry of Home Affairs pa kanle lo pen ki jing dawa so di nakaliang ka jong ngi mde tang bangiwan ban yakendu ya u governor mtas ngin sa thoru ko ke city kerpang ya Ministry of Home Affairs ban panpau ba balai ngi dawai ni jing dawa ka jongi ban itu ya kan yang kasih ka minority community pada ka ju ka por ngin sa pha ru ka jing tho of chief minister jong ka jalla ba unbut nakaliang jong ka sarkar ru kan but din ni kani kam nang ba kani ka jing dawa kani kam dei tang ka jing dawa jong ka seng dei fila ban yu i hagi snem ki balale du nakaliang jong ka seng kasi nakaliang jong ki babun kila bu kani ka jing dawa ring i hadu matam kampat trikam kani jing dawa ngi suthur baladayo ya kani fi ka sarkar India ka don ru kata ka minority scholarship ka ba ay ki khna ki ban puli nadu class nadu ki school hadu professional level amul lada giyo ini kamlong kajing arab ki pun samla ki bade naka nakanyam khasi bakinyo ban beteng ki jing puli ki jong ki wat ki professional studies ru marka scholarship ka khamhe tingi ngisngo bala dala ban itu ya ka niam khasi ne kanyam tri kum kata ka minority community kanlong kajing arab ya ki pun samla ki ba de nakanika niam tenra ti kata de ka jing kendu ka jongi bat governor tasi